Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Hene kasngi ka khat sauterek risau ka Synjuk Wahingdoh Secondary School kalar khe Kynmaw Burom ya kasngi kha ba prapun reu jong Dr. APJ Abdul Kalam ubadairu Presiden ba khatwe jong ri India ubalakhla no ha ka arpun reu terek unaitung jong snam arajar khatsan ha Bethany Hospital Shillong. Ya kini kajing Kynmaw Burom ka beratip kum ka third Students Day to celebrate the birthday of late Dr. APJ Abdul Kalam, former President of India. La pelong hapo community hall Wahingdoh hakabalai don langru urang ba snong joka snong Wahingdoh uba di dakhar ubla longru ha joka por kumkwang san ha ka jingdon rengkat uba PG tem headmaster ki nohikai ki kemi ki kpa ki khana school lembat ki weide ki brasha khot ngobha ya ka jingelang la penya da ka kong M sawian balas dang ya ka jingelang da ka jingduai na iba PG tem headmaster jong ne school bat la yo ru ka jingwai pediang na ki khana school kat ba ka kong MB lenser kala shem ya ka benta ban kren pediang ya baro ki bla sha khot ngobha ha ka ni sngi kala don ru ka jingpun ku Burom ya ki khana puli ki bla pass ba ha ki examen jong ka SSLC bala penya da ka Meghalaya Board of School Education MBOS jong stam arajar khat nyo ling ba ki momento ha ringkat bat ka song pisa kum kadang banang penslur shu ya ki khana puli ba kinang yai minot ha ki jing puli ki badang sa la pen pho pen pheng ya ka ni ka sngi ling ba ki jing rai na ki khana school ka short play halor ka Snow White and the Seven Dwarfs ki jing shat tan rai ne ka Indian fusion traditional dance but ki we de ha bangi rekhe ya ka ni ka se kha jong ru crowd jong ka India Dr. Abdul Kalam babara kha ki tip ha uneu Dr. Abdul Kalam ni tip ba olowan se ka ne ha ko Shillong ha ka stem ar jar khasan ka stem patar ka khadu ha ka baka ulakhan no ha ka ar jog tu Julai ar jar khasan ba ka sutna sibone ba nakaliang jo ka Synjuk Wahingdoh school kala ji ya ka ne ka sgi ka khasan te ku na yo ka bar ba rekhe ya ka ne ka si kha jo du kraw na ka mata ba Kynmaw Burom ya ki mati ke bolo ko ha ka ne ka India ba ko ba ra kha changi school hangne pok Synjuk Wahingdoh Secondary School P1 school man kaski ban P1 school pede ban taimenan pede ban crack pat pha pede ban nong alia ande pede ban taimenan pede ban komu ya kinai kai pede ban sampa ya ke ke bai kai pok school ban pede ban Burom ban respect ya la kinjok ni kai Kynmaw bor ha bagi sneng ki kinai kai kilom ki pa kisneng ke penipi kishim ya ka kamram jo keming pa den magada kai pil ka tui pi khna skul profai kabran ne nadu ba pidang dan kana sdi wat nam fisting ya kijing pelajari ma dei tak itu ba testam ke boy sa thong jong kijing jo